khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Nongstoiñ Circle, bad ka Sur ki Nong West ka la pynrem jur halor ka jingshah pynïap dusmon jong i mei-eit Fleses Im, 79 snem, bad ka samla Mait Lynti Lyngdoh Marshillong, 25 snem ka rta, iba dei i nongtrei ïing, kaba la jia ha ka miet 23 tarik mynta u bnai ha ka shnong Nongstoiñ. Kane ka jingthombor ka pynsngewsih kthang bad pynbitar ïa ka West Khasi Hills, khamtam ha Nongstoiñ, namar ka jingbym don shuh ïa ka jingïatiplem jong ki riew thrang snam kiba la nud ban shim im im peit peit ïa ka jingim jong ki riew kynthei. Kumta ngi kyntu ïa ka tnat pulit ba ka dei ban pynshitom katkum ka aiñ ïa ki riew thrang snam, ong ka khubor na kitei ki kynhun. Ngi don ka jingsngewsih kaba khraw ïa ka jingjia kaba la jia hapoh Nongstoiñ ha ka 23 tarik bnai ba phra 2021. Na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw namar ba kine ki jingjia ka la shah jia ha jylla ka jong ngi, ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ruh mynta ïa lehse ka jia ha ka ïing jong ngi, bad lashai ka sngi ruh kan sa jia ha ka ïing jong phi jong nga. Ngi dap ka jingsngewsih kaba khraw ba kum kine ki jait jingjia ki wan jia shi wan jia ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur ïa kine ki riew thrang snam. Mo, kim don shuh kata ka jingsngewlem, kata khyndiat ruh. Ïa i bapli ki longkmie. Mo, kim don shuh kata ka jingsngewlem. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur halor kane, bad ha kajuh ka por ruh ngi ai khublei ïa ka tnat pulit kaba la ïoh ban bat ïa ki briew lane ki la ïoh ban kem ïa kiba la suba. Bad ngi kyntu ïa ka tnat pulit ba kan ïaleh ïa ki kam ba kan ïoh ban kem noh ïa kine ki briew mardor. Bad ha kajuh ka por ruh ngi na ka liang ka jong ngi ka FKJGP Nongstoiñ Circle ngi phah ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem jong i Fleses Im bad ruh ïa i Mait Lynti Lyngdoh Marshillong. Na ka liang ka jong ngi, ngi phah ka jingsngewlem da ka mynsiem kaba sngewlem, ngi phah sha ki ba kim dei ban sngewrieh, ban sngewtieng ba kane ka jingjia ka jia ha ka ïing ka sem ka jong ki. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong ba kine ki jingjia kan dei ka jingjia kaba khadduh, bad nangne shakhmat ngim kwah shuh ba kane ka jingjia kan nang jia.